Narumpayu Newskum, ka channel nam daki padba, ka Brill Newtar. Ka Bharatiya Janata Party BJP kal ujor ejahar Delhi Police hadin bami ka wei ka deepfake video ka balashna da ka bapendan kam AI hakaba kala penjak buram ru yo Prime Minister Jangkari Narendra Modi da ka ba la penjak buram ru ya ka kmi jong u ka bala khlat no ka Hiraben Modi katkum ka FIR ka bala ai batru kani bala bu da ka INC Bihar hakaran san social media hani kata ka X hakabala pen i ba ya ka jing Fox News jong Modi ya ka kmi jong u kabala kren da ka jing shrai u batru kabala tim yu hakabaya dei bat ki kam politik sa Bihar hadu bala lengo ru ya kani ka jing yo i bat ru kabala penlong ya ka jing lam paklai ki pa ba apo Bihar ka FIR kal ong ru bakani kam shimla ken tho ru tang ya ka jing long marwei jong PM tamba wat ya ki long kami khamtam ya ka kami ka jong u ka ba don shu ang ni sla perthei la ong ru ba ka jing ya dei hap deng ka kami ba khun ka dei ka balong kentang ba bat ru ha ka ru kom im ki briu ha po kari lapen kan mau ru ba ka por bala penlong ya ka voter adhikar yatra habihar ha kar punyo ba po pratrik jong August arhaja apusan ki ba kersyan ke kongres bat ka RJD kila kren ro na kikitin ki ba klem akor persya yo Prime Minister bat ya ka kami jong u